Itiang subhay pi baro siya ni online program service Grace Covenant Church no po. Suamin stan pule sa kiti kinong room may filamin siya no pra no katsan. Namat pimp sim la padiang ni kamensen ka jinglong mrau pat ni kaba shifting Henry pilap diang yo mensim ka jing tingkon tagaba yayang kerpa aba apa kabamot hindi ban shifting marubule mai kira ka mensim ka shifting hindi pajik slow te ane kapot shawan ni chmat tungiya doi try on mat pachang try jisu shawan sta try tani jing seng jing try jisu ni it relation ko try jisu ikut kepada mesin kot jangan keterangan Yesus, bami keterangan menyelami keterangan Yesus, kerja jenis yang keterangan Yesus ni keterangan Yesus ni yo keborong keterangan Yesus ni ai itu relation keterangan Yesus mana kepor keterangan bami menyo keborong keterangan Yesus itu keterangan ni bawa keterangan Yesus amen. Bentang yo paswi ka bentang yoro mene try. Tuan ni kepor ni lekon mene ni ro try.
Coba nhảy mê bắt trai mê bắt phô bắt trai bắt sắp bắt trai mê mê bắt trai mê long đi ở mê bắt long bắt trai Jesus nhảy bắt trai jiwa jiwa bắt trai Jesus kita bắt Jesus amen hari ini kapor ni poi showing banta mani ngoi tin jumble ing ba shakri jubu Hallelujah. Kalau kecuali yang saya sebut ni kapol dia on shapi lingba kan ke YouTube channel ban ya sam api nak tin ke jong play kamtam ban beteng ya ke jikai jonga kumnu bangin shakri ya play haka pateng ban riu jong hi namar kai bo play ubu e ke perthai kalong bangin shakri ya haka pateng ban riu jong hi kata ke jing tmu jong play ban pendep ya ke jing tmu ke jong hi ndai ba kajing temu jong play hakajing em jengi ublay pendep ya kata bat min kok ngo bat min let bat min yalam ya kajing em jengi da kata kajing yalam ke jong play man kok ngo ba ya kajing temu jong play pendep hakajing em jengi kat bagi nak em ni perthai ngin nyele kat bala man pendep ya kajing temu jong play hakajing em ke jengi ko balong us em David ko balong Daniel kila shakri yo play ha ka pateng bani juki man pendep ya kajing temu jong play ha kata kapor ka ba kisah ngiru ni khun jong play ko gi khun jong play ko man tentu yang hilang iwe piwe bangin pendep ya kajing temu jong play kajing em kajing kata ada kajing temu ka ba kong san ka ba play bu enga ba pi ha kan kapor ngele kan petang ni kajing kai jonga kan kapor kata kalong ka penta ka ba sam ha ka ba ngilaban ya snow shapang kai ke ba play bu nam ta janga ba pi ho play khot yang ai pi la jit yang ai pi nam ta jing mu jongu ka ba ar ko long ba play ula jit yang ai pi begin dan menta ha ka long yin ka jongu nga pat ma pi ni dan menta ka long yin jong play ngim long kita ki brio ki bom dan ya ka long yin rengi dan ya ka long yin ka ta ka long yin ka jong play nga de ya karan ba pi ha ka benta ka bla de kumno ba play ula bu inga be pi ba ngilong kita ki benta jong ka long yin ka jong try la tin khun yang ni la bu yang a be pi ba ngilong kita ki khun siem ki khun ki jong play ngiran benta ka met ka jong Chris ngilong ka we bat ka met ka jong Chris ti ha ni ka janme ha ni ka sport ngako ban ai shi ka ji kai shapang ka we na ka benta ka balong ka shi benta na ka ta ban long ha ka hima la ni ha ka long yin ka jong try ka ta ka long ka jingya slok nani ka tinong way hari ong fellowship ka jinges lok ni ka fellowship ka jinges lok ni ka jinges lok ka de ka ta ka jing mat jongi ya ka jing dan jong play ka jing mat jongi ya ka jing dan jong play komot dai ta ka jing mat jonga ne ka jing mat jongi komot ngia mat lang yo play kum ki khun jong play ha ka long yen jong try ngia mat lang ya ka jing dan jong play ha ka ni ka jing em ka jing yen bo thai ha ka tin Greek kani ka tin fellowship kani ka jingas lo kadai koinonia ha tin Greek ba ka bagi pechu ida jumut kani ka tin jingas lo kani ka koinonia ha tin Greek ka bamut ba kadang ka jingas samlang nani ka jingas bentalang ye ke eru ba kumjo kadang ka jingas ha kata ka jingas keren lang jingas lok lang we kata de ka jingas lok kani kata kadai ka fellowship kaba ngako pun keren shapi kum ki khun jong play ho ya ki ki sing ngimla punya slok kum ki khun jong play ngimla mon ski yang mani jungi ngimla mon ski jing seng jungi namar kanika jinja kanika klam namar COVID-19 rega kwa pun kentu yang ngilang ni bangila pan dan ka jing slok buat dadang ngimla pun kedua yang maniru kidan ki medium ki babon ki bangila punya keren punya slok ning baki mobile ning baki phone baginya keren ni kentu we punya benda I'm same iwe haki por ki bangi jualong keseng juang jukun mau kejudan kata ka buki om ka fellowship ti lani kata ka jinga slok ka jinga di isya onda lawa ki jeseng kembut kata de ka ege ka bangi jesu tunat bah haka yi ka jong try pi kata ka de tam ka jing sedang ka jing slok
dan kiba ong sultanat bandan ka jinga slok ka jinga di sha andala wa ki seng ne kata ka jing sedang jong ka jinga slok ne ka jinga slok ne ka jing ya itu ita ka jing ya e ka jing ya tei ka balang ka de banlong nang ya su sha ka e ka ba kham jliu ka de ban nang ya su dan sipun dan artan di ki ba ye kan spang ka jinga slok hot ka jinga slok ba ublei hot ni slok ba ublei ni ba ki jing duai lingba ka tien ka jungu yes lok ba ublei shimat hawat ngambang pi bakalong babakla ba pinya slok ba ublei nya pinya slok ba ublei shimat lingba ki jingduai miet ba step ak por bangilat ki jingduai sa chingit ha lingba kita ki jing puli ki tin chobe yes lok ba ublei re hakani ka sni ko pinya kren ba pi shibang ka jinya slok bat ki brio ka jinya slok bat ki banget bat kata ka jinya slok jungi bat ki brio ne bat ki banget gari kata kaba penlong yang ni bat itu yang ni syaka pertai bagi lo ki khun ki jong blai bat kata ka jing syai ki jong blai ka jing syai ki jisu ka phalang hanga bat hapi takadau ngidan kam manya slok kum ki brio ngidan kam manya tei wei kum ki banget ngidan kam manya rap iwei la ka bangi ya duai lang la ka bangi puli ki jong blai la ka bangi snap ya ki jong blai la ka bangi lum ban ya kren ban ya tei to brio bakin jaban sim sapo pi la ni pet spang ke jing mani haka jing mani ngim dan kam bandan ki brio sibun ngila an mani yu blai marwai ngim dan kam ki brio sibun re haka jing ya slok dan ni haka ta fellowship ka ba blai khot yang awe pi ngidan kam ya ki brio ngidan kam manya slok bat ki brio ngidan kam ki brio bandan hakata ka jing ya slok ngim la nong ngate ngan sia slok ta mga blai re ka jing ya slok ka ka wei ka badan kam ha kun jo blai ngia tei wei ha ngia pensan wei ni ha ya rap wei ase dan ki ba kham tu na kham tulot akam siam re ha ngia tei ngia pensan wei ngia rap wei ka penra akam siam jo ki wei bat ka ai siam ya ki kumta ha tho ini ketin tinong wei in worship we fellowship with God but in fellowship we worship with people pi ha ka jing mane ngia slok bat ublai ha ka jing mane ngia slok bat ublai hinrai ha ka ngia slok ngia mane bat kibrio ha ka ngia slok ngia mane bat kibrio kumut ha ka ta ngia slok nang bat kibangai bat kibrio ngia mane lang bat ki ya ublai haleluya takada ko kam yang awi pi baginya jan baginya i hoi kabalang kanang yan kabalang kanang kasngi kibri kanang ach kabalang kanang crown ndek kenma ba kabalang ka jungi kamdai ban crown tangah ka jigbun brio ndek kadai ban nongru kabalang kabalang ka jinga slok ka pening kibrio ha way usually wong neba the church must grow larger and smaller at the same time the church must grow larger and smaller at the same time komut ba kabala ho kaliban ya kaliban expand kaliban let siki keleng saudang ke pertai kaliban ya kabalang handai kamut pat ba kamdai benan ka jinga slok kabalang kaliban long kabalang ka jinga slok ka jinga tei kumta kalau kata kajinga slok ngilak punya tei iwe ngilak ben pesan iwe ngaken mau ba kabalang jungi kadang long kabalang sedang kabalang Grace Covenant Church hoi kadang kata kajingnya iit ba kum kabalang kajingnya tei ba ngomong ba kabdan su kajingnya iit nanta ndai kadang kata ka strong impact kata kajingnya jan ba pergi bangit namar ngidang ngiduna kadang ihapan cek ba ya di shimet ikon joble yo ngila dana kabalang kabahe kabayar bat ngimdan ya ka jingi slok pat nagaktian ka jong blay takada ko ikon jong blay ngidan kamha ya kita ki cell group dan ya kita ki jinga seng balong ki long yeng ha ki tu ki jinga seng ki de ki ba ya tei ngi wei bat de hang tu balap pensan ya ka jinga men sim jingi ha ka jinga slok wei ka jingi sha ka long ba blay ula jit engai bi bengindan ha ka long yeng ka jong Teka jingas lok kadika way na kabenta joko longjing ngimla ban ong ba nga kadun haka longjing hendrai ngam sotna penyakren ba imei pa ngam sotna penyakren ba kimen ipara ngamla ban ong ba nga tamar way bet nga sulek chiyeng kum ka hotel lara kalong ta kumat kadika ing ba bakla bat kabam sotna kadika ing ba imei ipar kenam sotna ya kata ka jingle jungi hendrai haka longjing kadun ka jingas lok haka yeng jong blai ru
ngidon kam ya ka jinga silok kamut na bangilap yang Yesu ban ong pat ngate maru be ba tra Yesu la biang haka yeng jong try kadan kam ya ka jinga silok dan lai tadi kita ke jinsisha ko bakti jong blay kumno ban yaslok dan lai tadi kita ke jinsisha ka ko bakti jong blay ki biblical truths ki ba kren sipang ka jinga silok la ne ka fellowship na ka mau haka por menshwa Kibrio kitu ong ha kamtam ni kitu kibalet kibalang charismatic kitu kiba ya sedang ban ya selok ba kibrio ban ya lap yang tin joblay ban ya ro ban ya money ban ya ruai ban ya penkrau try kijo ba ki ya let ka balang fellowship te ha ban awak ba ka ni ka jimut fellowship kemut ka jinya selok pi habang idana ka jinya selok ya tei wei ni ya keren ya ka tin joblay wei ni person wei katakan de ka fellowship ka ba blay khot yang abai pi bangindan bar kata ka balang ka sisa ni ya ka kam ka apostle kumno ba blay beton kam si ka dei ya ki apostle bar ki wei ha ka to Paul makin ya let na ka wei ka yeng sa ka wei ka yeng ban lai yu ban ya lonely ban ya keren ya ka no ka bas niong dei ban ya selok ban ya tei ban ya rap ban ya ai sim iwe but what ya ki baduk ki rap what ya ki tu ki bob badan ki jinduna ha ka taka jingya juga ki rap ka barang ka rap ki apostle ki lum ki rap ka tar ka jinga slok ka ba ka tin ju play ka pan ka ban kong ka buka kan spi ka long ba ka jinga slok jengi ka dei benong ka ba shisha ha tin pareng ki ong a fellowship should be authentic ka jinga slok jengi ka dei benong ka ba shisha kene benlong ka pamdan ka no ka basule minle hoi akhir ka perthai benta dan sibul ba kadan ka basisha bat kadan ka ba ka bam shisha kemudian ono kadan ka pisa ka balong ka bala shisha bat kadan ka pisa thok bat kum tak ter wat kitiar lo ipet kum ka Yamaha kadan ka Yamaha ka original bat kadan ro ka company ka ba thot ka Yamaha ka ka original Yamaha but kum tak ter but dan ka par bangi chit ki janu ni ong kadika Adidas kadan ka Adidas ka original Adidas but kadan ru khawai ka jat company ka bat penmi ha ka perthai ka Adibas te larang ngin pek bha sumar bha ngila panyo da kita ki balong ki bom shisha ni semua bala chit ka Adidas khause da pek dai man ka Adibas takadaw ka jinga silok jengi kum ki kon joblay kadai bandan kadai belong ka basisha bat kadai belong genuine bat kadai bani ado ka donot ka jongi tang masukun i naba masukun i smile jengi te is pusam ki jengi batang naba belong praise the Lord hallelujah masukun ki kadai belong ka basisha ha ka jinga silok jengi bo try ka tin joblay ka omne ka sithi jong yones ka baningkong dekat ningkong ka lenok baningkong ka dekat ke basan hadu nyong ka sithi yones ka baningkong kalau nak beningkong dekat basan hadu nyong sa ang pulis dia ketin ke jong play menta ka kubor ya ka bangila ya snow na ukun jogu but penbena happy kalau kani ublay ulong ka jing shai but hau ka jing dum kamdan satya ublay ulong ka jing shai hau blay kamdan ka jing dum satya namar kata lada ni ong bangi don ka jing slok but ublay penman ha ka pon ni ya da ka jing dum ni lam ler da ka tien jongi bar hakikam jongi hendai da ni ya da ka jing shai kumba ma ulong ha ka jing shai ting don ya ka jing slok parlok hi bat kas nam jisu kun jongu kapung kot yangi na ka pop jingi baro pi ban pencisha bangi don ka jinga dei bo blay ni don kam ban ya ka jing shai ban pensisha bangi don ka jinga dei bo blay ka jinga slok bo blay ni ha ban ya ka jing shai ha ka jing shai ban pensisha bangi don ka jinga slok bo blay ni ha ban ya ha ka jing shai ban pensisha bangi ya ka jing shai ni hap bandan ka jinga slok ba kibrio sapa ban pensisha bangi ya ka jing shai bangi don ki kun jing shai ni hap bandan do ka jinga slok ba kibrio kamut da ban bangata ka jing shai ga ya tambai kibrio mam sunat kani ka lenong ka dekot ka ong kumta yones ka baningkong ka lenong baningkong dekot basan nyong ban pensisha bakas na bunyo jisu kala sat ni kala sat lut
pare ki pot jengi ni dan kam banan ke dia selok ki brio. Haleluya. Ban pesisha ba kasnan ke Yesus ka sat jengi ka pun kuat jengi bat ni syong ka nong rim ba Yesus la mat ki pot jengi bro khoi. Kamut ba ni hapan dan ka jengi selok ki brio. Dan nama tak ada waktu yang boleh kaong. Let cakap putih baru penyalap dengan gospel. Ujisu kembang dah. Apabila ayat dengan gospel, ayat jepit labian haleluya praise the Lord. Pi kenyot esrap jarno. Hendai ujisu om let cakap putih penyalap. Nah boleh kuat apa kajinya selok kanang nyat. Kata fellowship kajinya selok kanang nyat ka balam jong play. But limba kan ka fellowship limba kan kajinya selok ngilak man penyasu ke ima jong play. Ngilak man penyasu ya kata ke boundary na ki put kisam jong ka ima jong play. Kamtam ya ki brio ki benet shabnai. Takara wadon kam hai ngapi pi ba ngindan ya kajinya selok ka ba shisha. Namal kajinya selok ka ba shisha. Kalong tang ha kajing shai om ha kajing dong. Maktin joblay ngale police pi balang ya kajing shai te ngilong kita ki khon job jing shai but ngimla nong ba ngiya kajing dong ngiya kajing dong tang bagi ki khon joblay demut ngila pen lip no ta jing shai ki joblay ha kajing em jongi amen te ta kana ka kam ne nga be pi bangin snow to but pengam jene susu ya kata kajing day jongi bo oblay but kajing day jongi but ki brio. Nakin mah habang asyam po flight habang alet jinglet man kapor habang alet syam ha jinglet man kapor ba kidan gitu ki hostess ki baju ha kublay ni ki baju ai kublay ni habang i room sa ka plane dan habang i meet na ka plane ba ki posam ki lalong kumru ki brio ki bala ai ya ka ji kai ba tibet ke ba omla syuk ban penkelai kita. Lalu nasi kadok nu jadi kasmusi kakang, hendak apa kidan, hak tu ka profession, hak tu ka kam, kimla ada penpau yang jadi smusi jadi syak kita ki customer, syak ki passengers, kiapan penpau yang kata jadi pu sama ki. But let's say kalau menambah kisulek tahu pendap yang kakam jongki, hak jadi syak kadok nu kakang, hendak kiri smile, nomor balai, nomor buka company kalau ai ka kata ka order. But they ban smile they ban ki habaki passenger ki wan aga plane ti ngim ki kon job lai ngim dai ban long kum tu ban fake lani ban long kata ka jing ki lani kata ka jing ya dai jing ba ki banget haga jing slok ban long kum ki hostess ai ba kami na ka do jing oh habang ye kendu ki para banget hallelujah praise the Lord ya ro itra kum no pilom ka jing ki men ye kendu but ki parlok ba khamdam ki banget ki jong trai haktin jom lai ko ong no ba ai ba ka ai ka ba pi ong oi kanong hooi but ai kanong no ba pi ong kanong Kaktin joblay Jisu ikai buat dong smile daka beneng dan daka kendo ha ai baki ek bapi le kanong hooi but ndai ben le arsap hakmat jadi bangit let's say film nong ni ngas ngong ep nga ep di tong try tambah bod download pat ni ngam so terapi tu beliau ngam terapi semua jongi kata de kajing ya dai ka bolong arsap kata de kajing selok ka bolong arsap Takra ublay kuat nak pi pengidan kajing selok ke shisha but ke ba ni hot ngimla man compromise sakata pi ngim konjok blay ha banlong ki brio ki shisha dara ni ngilong ki brio ki shisha ki brio ru kinut nuan changi nama blay ngilong shisha ngilong ramba ngilong mecha ha kata kajing dai jungi takra koran ko bay tin nong way ke ba noi mean what we say and say what we mean. Nani mud yak eka bapi keren, but keren yak eka bapi mud. Mud yak eka bapi keren, but keren yak eka bapi mud. Kenmau habang idan haki yang kisam jungi ngimla marsuputen nani bersuak bang ilong kumni kumtai. Ndai ka jinglang kabasya jungi layo ile boro hayi. Imei jungi pa jungi ki kon jungi ki yo ile ka jinglang kabasya. Kita bahayang basa mak ni ki thu ro ka ta jinglang kabasya. To ngenum long kum kita kum shono kum ki politician ma bodsian ki juwan na ki election ba ki kular si bon ke hendai kata ka kular ka skut no to te namar ta daw nya ban long shisha ke mai kran ba nya ban le kata ba ke ba ni kran nya ban mud shisha kata ta ka daw ni kum kon to blay kwa ya ip bangin long ki blay ba shisha ba ki badan ka jingas lok ba shisha ba ki bangin
ni hapan mut shisha ke bagi keren bat ni hapan keren ke bagi mut shisha te kapan ka ba agu ba manya keren ba pien ka por kalong hoi kapan ni panikong kalong ba ka jinga selok ring kadai belong ka shisha ken mau bang ngim la manya selok ki kun jong blai ben ong mangari ki kun jong blai ta bang ngim sotenat ba ki bangin ngim sotenat bat ya ni jiet ki brio ni long kita ki ba bos tenat ki brio ki bangi sotenat blai ki bang ngim sotenat kumi kun jong blai ni apan bang lo kita ka jing long partiality jingi ka jing jiet jingi reng ni ha ben long shisha ha ka jing de jingi ba ki brio kam tam ki bangai kam tam ki kun ki jong blai ka ba kalong ba ni hak ban peni ya ka jing isen ai ka jongi kamtam habangi dan ka jinga slok wat kibriyo ngiran kam ka jing isen ai ha pharin ka ong ha we should also be merciful if we say we have fellowship ngapan long kita ki bas smosen ai narangi ong bangi dan ka jing ya kata ka jinga slok wa jing smosen ai ka ya lang kumju hoi dari kran spang ka balang ha ka balang ngila ban dan sipon ki ai ka jing bom yas thot jumot ka jing ya thot kalau ke ega bas mahaban snosi haka balam but kom ki kun joblay ngin le kumno kadang kami ngapi bingin isen ay bangin ya map oi aka balam ni expect ha ni kwinti ba mau lane maka lane mai ki di balong janai balong perfect hendai kom ki kun joblay ya su thu ba ngidam kam ban snosen ay lare ban ya map ha ngidam kam ban ban klat kita kejin na ju kiwei ndai ngiram kam nya te iwei ngiram kam isin ai iwei ha dan kibri ki bala mat ka jisosi ha ka balang but namar kila sosi pla ka pampla ka mesin juki ki om ngat ngam dan kam show ka balang namar bakila mat ka ik basosi kada ko ba ngim dan ka ta jinya mat dan ka jinya isin ai iwei ka jinya pendam iwei ka balang ta kada ngim dai ban long ta ki khonjong blai hoi ka ko ban ong pi haba ni pet kiri ki pertama ta ki plane ki crash ha ka train ki jai ki accident bar kum ta ne kamut chu bang ngim le jing le chu le gidang le jing le ki kali ki accident le gidang nya ai ki kali kum juru kum ki kon jong blai kinam kita ki jing dunah ka balang kinam kita ki jing thut ha ka balang kam tam ki bedai ba ki bangai re kadun kam yang are phiru bangin dan da ka download jong ka jing sosen ai hakalong yang kapasisya ngidan sipun kita kijing duna hakalong yang kejongi ngidan kita kijing duna bolsin kumbakla ngi pususi sipara ngi pususi ye imei pa ndai kamot pat bangin min ona kalong yang jongi namar bangi ya pususi ibe ndai kanong kijing ya map bar kijing ya shanya ibe bar kijing ya ka patient kata kijing ka donor jog kijing ya syak ngidan nang ta ibe hakalong yang kejong kalong yang kejongi kamtam haka yang jong try kadam kam ya phi pengin long kita ki bayasha bagi long kita benlong kita ki badak ka jing susun ai takadaw haba haka balang hi ka jong try kada benlong ba haba peace mosi ngar masosi haba ni lang ni keban lang katari ke mo break kwa nga phi pengin long kenau try jisu hi kai ya ka jing do ay ongno map ni kang jongi kumbang ngiru ni map ya ki balik sendiri ni tak tahu, gidan kam ya kecingnya map iwe bat gidan kam banyak isnai iwe. Utraji su ongno map ikiran kam jungi kumbang ngirungi map ikita kita sendiri. Ngimla nong yang ni utraji map ikiran kam jungi tang bayau tai tengah melasu bansya jing le pop jong tai jing le palat jong tai ngam melasu. Cisu map ikiran kam jungi iki pop jungi kumbang ngirungi map ikita kibalik sendiri ni. Tak tahu kadang kam bahaya ngabe pi bangin dan ya kecing sosen ai kecingnya map kecingnya senya iwe bat haka ini ke jong utrai haka long yang jong utrai kadang kam yang ini bangin pen ya kata kecing soret iwe hoi dan kapon ikut susi eno haka kecingnya dai kum ki banget haka kecingnya dai haka kecingnya le awan ikut susi gidan ke katok ane ki bang hapan le ki kunjung blai bangin pimpau kata kecing soret jungi kabaning kon kolong kadang kam yang afi bangin ong ban map hak hari kau I am sorry kloy ban map kloy ban map iwe bat kabar kolong gini ban ong ba kada kin bakla jonga oh kada kin bakla jonga sebab map no wala ada kitip te ba
kare ke bakla ju kiwe hindai kum uta bas mau red kum uta khon jong play real jong play ngide ben ai kata jing kren jungi man pendem dia ba ma kare ke bakla jonga bat kabalai kalong kum no ngin pen bhapat ya kare ke jing dei jungi kum no ngin pen bhapat kare ke jing dei jungi kum no pen bhapat kare ke jing dei jungi kum ki khon jong play ngam kwa mang nya so sui sa ngam kwa mang nya pang nut sa ngam kwa ban dan sa kata jing isi ke jing shon ndai kum no ngai pen bha ye kene ke nga ku khon jong play ku bril jong play bon sen apa nga yo i ga no kata jing bom ya so thu kam tam ka sang ban ka jing ya pen at ani ka jing bom ya ka bai jing ya phe jing bot bon sen ga julet chiki bang ong sebab ma tinggal la le no bakla ma ke jing na janga ma ke jing palat janga bat kata le ke abang le ni kita ke berkhot ong pi kawalam ke jing su kawalam ke jing tai ya kapalam kata ka jing slok kalong ka badang jeli su bat so tenat sha ban ya ban ya slok ya banget kampam ha kitin kan jong play ta ka kam ya ka jing isen ai bat gidan kam bat ai isen ai ki wei ha gidan kam ba ki wei bagin isen ai ki wei bagin kam ba ki wei isen ai kum ka yeng ka long yeng lo try gidan kam ban isen ai wei ta ka daw ka jing sha ka long ba nga pi uple la bu nga pi ha ka long yeng ka jong try bat ka long yeng ka jong try ka wei na ka banta ka long yeng ka long ka jing slok bat ka jing slok ka de ban ka jing slok ba shisha bat ka pa ka long ba ngidan ka man isen ai wei ngidan ka man ya ma wei ha ka ta ka jing slok jungi ban ya tei wei ha ka balang jong try bat ka balai ka long ba ka de bandan ka jing long ka wei ka de bandan ka jing long ka wei ha ka ta ka jing slok ka balang ka bible larang ni ang ba ni ngira ka jing slok ha ka yeng ka jong play ka de bandan ka ta ka jing long ka wei pi ha ka phareng ki om ka unity and uniformity kamu kadang ka jinglong kawai bat ka jinglong renti ka jinglong kawai bat ka jinglong renti lang yang chpang ha ka uniformity lan ni kata ka jinglong renti lan ma ong ha ka school let's say ka school alpha higher secondary school ka phong ya tu ka uniform ka ba sao bat kum ta ka uniform joki ka lo kum tu kum chu bat baro ki phong ya kata ka uniform. Let's say ulak mendai u Khasi, ulak mendai u Nepali, ulak mendai u Bengali, ulak mendai unu jak kendri mendai apa wan ko sekolah alpha u phong dak tu ka ju uniform. Pi kadai ki beri ba phe tang ma ba ki wan cha school ki la phong dak ka ju ko uniform. Kalau ka wei kata ka uniform jeng ki ka penlong ba kimdai shu kita ki Bengali, ki Nepali, ki Khasi, kiladai ki alpha students kelade ki kena school jok school alpha takada ka jinglong kawe kalong bangi wanang hakata kawe ka jingmut hakata kawe ka jingtmu kumbang ong pi bakani ka jikai jong kalong ba kumlo bangin pendap ya ka jingtmu jong play haka pateng berdil jungi ha jing em jungi but I ba ngau ping pong da kata uniform ka ba chisu la pin kop hangi bangi long ka jing sha jok perthai ngilong ka mlu jok perthai but ngau ping pong ya ka ni ka uniform ba ki pri bin i ka burang jong tra jisu haka jing em jungi but ngidan kam ban long ka we amen ngidan kam ban long ka we hoi ni le ka bala banya long ka we ka met ka jok twist ha ngila an per ki khot met ndai long ka we ha met ka jok twist ngi pet sang ka met dan sibun kita ki bentah ka met ndai man ka we khot ka met ka dan ka jindan kam ka wadan kata ka jindan kam ya ka met ta ka daw ha ka met ka jok twist baro kalong ka ka ba itna ta ka ngapi ai ba kan ta ka jinong ka we ki khon ki joblai nginan ka long uniform ka jing pet jinong renti ha ka balang ka jungi kata ka jingis lok jungi ka balang ha ka jinong ka we ha ka jinong uniform ki jinong renti ka te joblai ka omne sam si spa le pulai ka ong ka khot ka bading ka balai thadu balai a ka no ka phla ka long ka no ka ba smotanat ha ba ki brio jong play ki shonglang ha ka we ka jingmut ka long kum ka umphnyang sle ka ba koro ka ba tut na ka khri bat unyut mo jong aran ka ba hial haduk kir nyang jan kup jong kalong kum ka umjer halor ulum herman ka ba hak halor kilum ka seyan de hamta ba utrai ula kulal ya ka jing khu jong ka jing em
kabom jukut syuk haleluya kan kalau ka itna ka itiang ka tin boleh ka omba nong to sang omba ka itna itiang bagi beriau ki jong boleh ki yawana oh kalau ka itna haga tin pare ka in harmony kau mut ka jong ka wei ka jong ka jong ya kot jong mut nang haga wei ka jong tumu wei ung sim kata de ka ba boleh ukwa but deyang takin baka jikut khu jong boleh ka the ani Deh ka jinglong ka wei kum ka balang ka jinglong ka wei ka men sim ka wei ka met ka wei ka jing tu ka bangi em kum ki kon chong blai ha ka ta ka jinga slok jungi deh hang ta bangi salong ka ta ka khndo ka basbo ka khndo ka balong ka bala kerku kum mungi ju am rabor ma ki brio mendai men shwa mendai men thai ki juwan na po nang te na po riwa nang te na po na kiwe ki wan sha ne sha po riboi ki ba ha po riboi ko khdo basbo ba la on thung ki jing tap ki ba mi ki so ki pa ki ta ba ki wan chuni ka khdo basbo na ong ni piku ki kon ki jong blai da nga pi ni long ka wei ni long ha ka ta jing long ka wei ba kalau ka ba itna ka to blai ka jing long renti jong ni Nong pi kadan ka ciket ku kami kata jing long kata ka sbo ka ba bhatam ba kiso kini na ka jing em jingi kamtam habang yalong kawai kum ka palang ba ka buram joblei kan pau na ka jing em jonga ba jupi kamtam kum ka palang kum trai kamtam ki baget ke jong trai ke mau ngilong kita ki badan penta ha kata ka jinget ka bangi nget hau jisu ba kadang kami ngi bangi ha kata ka jong kawai bangi ya san bangi tei we Nginya tei we nginya san wala lang long kawai wala lang ya bun ngi long kawai kamet kema to ko junwai wat lang ya bun ngi long kawai ha kris ani pe sepang kata ka jing kawai trial ka jing ha ka holy sacrament lani kata ka holy communion ka bangi jia pam na ka mit ong try hang to jisu open power bor om ka ni ka mit ka ni ka benta ba ka balang dum ka wan ka jing long kawai takara upol tho shaki Efsas ulong omne wong to ya le shitam man penne ya ka jinglong shituli ya ka ba umsimu ai ba ka jingsuk ka ba te song lang ya pi to ya le shitam man penne ya ka ta ka jinglong tuli ha umsim to ya le shitam ki kon jublai ka ta ka ya pi bangin ya le shitam ba ngin ya ka wei ha umsim bang ya te wei knan ba ka ta ka jingsuk ka ne ha ka jingim jonga ba jong pi Hallelujah. Dan kapor bangi la ban ngi phe jing mut ndai ha bangi wan saka yeng jong blai ha bangi wan mi kon jong blai ngi ne ban ka ju ka gol ka ju tu ka ju ka ta ka jing ka wei ngi ne ban ha punya le pasa ya kita ki bro ba ben ya phe jing mut ngi ha ka long yeng ngi don sibun kita ki opinion sibun kita ki jing mut ala ka jing mut ndai wat ala ngi don phe jing mut haka bakadu ngiawan lang haka takawai ke jingmut haka longi ke pejado haka longi ke jong trai kadang kam yang apa epi bangin yang nget lang bat bangin belang cakap taka pang cakap taka jinglong ka wei ha ukris bangin diot ke jingtemu ke ba ukris wa ai hanga epi tin job lai ka ong ni ha ka gospel Matthias kolong ke bakat pra khat kendai tin job lai ka ong ba nga ong susu api ha man ba anut nepi Angun the pipi yang menjudge pangke eke ma piapan on ai kata happy da upa jonga uba beneng haba ada lain ya setengah tinggal tribe itu boleh ke omba ngan ai kata ka ibu pipan kadang ka bor habang ya long ka way kumi kon jong play kadang ka bor let's say hakane ka bor ka pandemic kani ka khlam bon kumi kon jong play bang ya teli ka winge geng bang ya dwai na ka benta persa umi khlam ya kan ka khlam ka covid-19 Nanoi pi ba play om no ngan ai pi ngan ai pi tin play oba habang ya senang tin play ngan ai kata ka jing pan jong pi ka ba pi pan hallelujah ha tin jisu tin play kan ba wei be shi hajar ba shi pau hajar pat tin be angot hallelujah wei be pe tin play om de tin play le puan lai pau balai ba shi hajar kun sha job tanga wei ba shi pau hajar pat tang haki angot Wei siajar bat arwat si pawajar ngilak ambe takadau ngi kum kun joblai ngi hapman ya teli ka jingmam ya teli ka de ka ege bawon setan kon wan ka balapan ulek ka balapan penya pat penya pra penya phejumut
rengi yang kun play kadang kami ngi teli ni hapnya kitu we ni hapnya long kawai ka siam ni tei we ken mau ki si ke petugas kumno haga ka ski haga kitab jong ki apostol ki kam ki apostol kumno baar ki iba baru ki bangit long bakilayawan nang haka ju ka jaka batlay long kawai hakawai ki siam hakawai ka jimut ba kum ta de ham ta ba long balat he na mesin ko jong play ko i kun jong play kan kam yang pi bangin long kawai ki kun jong play be ham ta ba ka dan ka bol jong play kadang ka jimle pla ka jong play ka jing em ka jong takada tongin dan kajing long kawai haka balang kajing ai berarti selok jungi kadan kata kabang ngidan kajing selok kabalong kawai haka ben konno ni kajing kran jong ani kupol bukan puli jisapi lik naka koden kabaningkong kasti pos kinong koden baningkong kalong baningkong dekat sekolah do kha da ka bojong kris ba utra jungi ngakerpat epi baro ko para bagit jonga to punya menjurlang ya ka ka papi ong kenang ba on dan kajing pat akan jompi to penyalong kawai tang kawai kajing perkat bat kawai kajing tumu na bakat tu kat nengot kibriu na kalong yang jong ka kloi kletu yanga da ka basai kedan ko ki para banget jonga badan kajing kajing akan jompi ai bangan bu hakan negor kom wei pa wei na pi uong ya ka ka ba per uway uong ngabut ya upot, uway pat uong ngabut ya Apolos, uway pat uong ngabut ya Petros, uway pat uong ngabut ya Kris. Pi, hangni upol uong sikinong keren uong, wanong ay bakal ng kajing ya per jimut apeng jupi. Pi kabalang kore dong kabalang kabadan kajing kibun kinoilam kidan upol Apolos, but kiway de, but kibriu kinam lo hakajuk kabalang uway kinol kibut ya uway noilam kiway kinol kibut ya uway noilam. Ti upol da kata donor jaga jin sokya uang kuno ya kinong kor ngakerpat epi ngada penduduk dia kerpat cuma epi ba om dai benar kecing apa yang jompi kenau dia benong kawai dia benong hakawai kecing perkat hakawai kecing mat hakawai kamen siam hakawai kecing long balkem tater dia benong hakawai but kadi kata upol crunch kinong koren om dai benar kecing apa takada kum ki kon jong ublay lo khat ngai pi begenda ka long ye jong try ublay lo khat ngai pi ba ngide ban ya slok ha ka long ye jong try ba ha ka ta ji slok ka fellowship jongi ka de ban long ka ta ka fellowship ne ka ji slok ka banong ka ba shisha ka ba real ka ba slong le ban le ne ka ba shisha ka ji slok jongi ka de ban long ka ta ka ji slok ba dak ka ji isnai ka ba ya mak ye ha ka bam ya thaw ye but ka ji slok jongi ka de ban long da ka ta ka ji slok ka banong ha ka we ka ban siam ha ka we ka ji mun nama datang ha ka ji ka we ko wi kon jom lai ba ngila ban job ya syaitan ngila ban job ki bol ki ba penyapat nya pra kamtam ya ki kon jom lai ta ka da play khu yangi lingba tin jom lai ha ni pa ko ban dwai namta jompi we kamtam bi asno tin jom lai bangin long tang ki pa shu asno tin jom lai ka tin jom lai kai mi shur ki ka singi bangin kam ni ka jinga silok bangin kam ya tei we kom ka balang ngidan mentah kata kan long yang jom play bat ka jinga silok ka dikawai ka bang ngaku ya benle play unu man na bedeng ban ong ni ba to ya silok ndai mangama pi ku ki kon jom play ya benle kata tu ko ni ben try ko pa jingi ba benai ni ko poi man ai ngo ini ki try da tinga jom ki try yo grand shaki kon ki jom ki try ni ma ki online service ki try ki youth flame grace covenant church nong po ki try cheese speed hakan ka pol ni try ga dwai ka mat ki try ma me ki tay man na e kamba am phla ki try cheese speed shimti ki try cheese speed ya kini ki try cheese speed ki tin jom ki try kran ki try shpa ka jinga sulo ki try o ka no no khobuk ser ki try bi dan mata ka long ka jom ki try ya rap ki try cheese speed ki dan jinga sulo ki try ka long ka jom ki try bangya tei we ki try cheese speed ba ka jinga dai ki kun jom ki try ka long ka jinga dai ka ba shisha ka try om ko ba shule man ki try om ko ba shubu tang ta ka don ko
khmat min try ne try ka download ji ka shisha min try nge dwai mat ji ka try ba kum ki khon jame wala la ha ka le prank jo ka ni ka pandemic ki try ka ni ka jingbom yo try ban yanong ki jina sa ni ka dwai ba me ki try chi men ta min kran ki try chi sbi ka tibla ji me ka ka long hangi ki try chi sbi mangin la ki try ba tei we ki slot we ki try man ya rat we ki try ki ki ba tolot ki try ni rat ki try chi sbi ki ki ba dan kam ni ka jin is ai ki try ngen is ai ki try chi sbi ngadwai ma chi be ken tu ki khon ki jame ki try we ki try chi sbi bangin dan ya ki jun kawai ki try ha ka balang ki jame ki try ha ki khon ki jame ki try ni ai ngo ime ki try ni ka por ni on ka burang mo jing burang olong tang shame ba tang shame ha karte ki jong chisu no pa dem